Ka jingmut shaphang ka shongkha shongman ka mih na U Blei, ym na u briew. Genesis ka lynnong kaba 2, ka dkhot 18. La ïohi ba ka shongkha shongman ne ka jingïashongkurim ka mih na ka jingmut ka jong U Blei bad kumta la buh ïa ka. Namar kata, ka jingïashongkurim hi kam dei ban long shabar na ka jingtip jong U Blei. Ha ka Baibl la ïathuh shai ba ka jingïashongkurim ka long ka jutang hapdeng ki arngut shi tnga bad U Blei. Malaki ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba 14. Haba ong ka jutang, ka thew ïa kine ki jingmut. Ka jingïateh ka bym lah shuh ban pynïakhlad bad kaba long shi jingim, ha kaba U Blei hi u long u sakhi ïa kane ka jingïateh. Ka jingpynkhlaiñ, ka jingpynkheiñ ïa ka kan ktah ïa ka jingïadei jong ki bad U Blei. Ka don ka jingkyrkhu bad ka jingtim ha ka. Lada ñiewkor ïa ka, kan long ka jingkyrkhu, bad lada leh thala ne pynkheiñ ïa ka, kan long ka jingtim ïa ka jingim hangne ha pyrthei. Dei na kata ka daw ka ktien jong U Blei ka ong, to ka jingïashongkurim kan long kaba don burom hapdeng baroh, bad ka jingthiah kan long ka bym da bit tngit, naba ïa kiba klim bad ba awria U Blei un bishar. Hebru ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 4. Haba U Blei u buh ïa ka shongkha shongman, ka long na ka bynta ka bha ka miat bad ka suk ka saiñ ka jong u lane ka briew. Hynrei u Soitan, uba long u nongïaleh pyrshah ïa ka jingthmu ka jong U Blei, u la pynkylla khongpong noh ïa ka jingshongkha shongman na ka jinglong kyntang sha ka jingpynhun ïa ka jingkwah brai ka doh. Na ka jinglong khuid sha ka jingijli, na ka suk ka saiñ sha ka jingeh bad jingkthang, na ka jingkyrkhu sha ka jingtim. Kumta ki briew kiba la shah ïalam ha u bymman ki pynduh noh ïa ka jinglong kyntang jong ka. Ka ïa shongkha poikha katba lap, ka ïa bat bor leh bor ïa ki kynthei ki khynnah, ki ïa thied ïa die ïa la ka long rynïeng na ka bynta ka spah bad ka jingkwah brai ka doh. Bad kumta ter ter. Ka jingmih na kaba leh ïa kum kine kiei kiei ka long ka jingtim. Ngi dei ban tip kaei kane ka jingtim. Bad ïa aïu lada ngi long kiba la shah tim noh? Ka Baibl ka ong, ki briew kiba ngop ha ki jingawria ne kiba pynjakhlia ïa lade lyngba ka shongkha shongman, U Blei un sa bishar ïa ki. Hebru ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 4. Namar kata, khlem artatien kin mad ïa ka jingshah jop, ka jingbym seisoh shuh, ka jingbabe, ka jingkthang, ka jingkhuslai, ki jingpang khyllah bad ki jingeh ba shyrkhei ka jingim. Namar kata, kum ki Khristan, ngi dei ban husiar bha ïa lade, naba ki buit thap jong u Soitan uba ap thap ïa ki khun jong U Blei ban ïoh pynjot ïa ki lyngba la ka shongkha shongman bymdei, kaba long ka jingijli ha khmat jong U Blei.